Phi tip kaei kaba jia? Kat nang pule nang sniew bok. King ka jabieng, king ka janong. Ym poi shano shano. Plot. Plot. Haba ngan rung shibit ha ka constituency nga hap ban kren kumba lai saw tylli ki jait ktien Khasi ruh. Nga hap kren ïa ka ktien Rimen, nga hap ban kren ïa ka ktien Muliang jong nga, nga hap ban kren ïa ka ktien Maram, nga hap ban kren ïa ka ktien Nongtrai da poi sha Langdongdai, ha? Nga hap ban kren ïa ka ktien Lyngngam da poi shatai sha Mawdiangsnam. Mo, nangta nga hap ban kren ïa ka ktien Garo da poi ha Radonga, Malangkona, ha Kyrshai. Nga hap ban kren da ka ktien Nepali ruh lada poi hapoh Langpih. Wow. Kumba phi nang lut kita ki ktien markhot ban kren. U Blei u la ai grant ïa nga da ka ktien suda. To. Ka pisa nga duna mo.